bar lai spa lai pun riu. Haga katang pa barukon baraman sem bakoit. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lambat gajing e slog jong man sem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Insabat piru. Kohan men kopara sachisin. Tong inay ngu ya blay try kan rat nagbanta kajing em kabathamay kabalay ngi nagbanta kanay kasngi kabathamay. Kabaw lai ngi haganay kasngi bamanga mapi ngi laban wan kam jan su da kajingem kababaha kajingi bangi laban sakri hog yu da kajingle kajingi da kiktin da kikam da gemut jingmul kajing perkat kajingi kumba ukhot ngi manda kasngi langba gospel ban sakri yu hakarkom kabakarpang dai matagadaw kohan men kopara banga mapi ngi laban sakri hog yo blay da kajing em kababaha kajingi token ngen IT lade ha kikti kijingu ha kijing sumar sukher kijingu bat kumjuru kohan men kopara habang yuan simenta ha kanai kamas kabakut token ngen kemedila kajong kamansim ha dukan no ken manga mapi ngidon kata kajing shania ha blay ngidon kata kajing IT lade ha blay ha dukan no shisha ngi long kita gibro gibakloi ban I ya kajing kwa kajing trang kabamarway kajingi kajing long brew kajingi ba ngi kloi ban sakri yo nagbanta kine kajing duna kajingi nagbanta ki pop ki sang ki ba ngi lale ha kajing em kajingi ha kine kisngi ki baladep to ken ko hanmen ko para ngin pan bab nau trai khnang ba manga mapi iwe paiwe ngin long kita ki ba khoj pat ki ba bidor ban terwa ya kanai kajing maya ha kanai ka step tekumta da kajing sngosi kajingi bad kajing kloi kajingi ban kalak bamot ngin pan bab no trai nag banta kine kajing duna kajingi da ba ngia duai lang nga phla how blay badan bor baro padyapi kohanmen ko para bang lele pop sibune da kajing perkat da kiktin da kikam da kajing leklet da kajing le palat junga da kajing le palat junga da kajing le palat bakraw e junga margata nagarpa de kamaria bukhoj kabaisa kate soti ya kanya batkiru khoj batapi ko hanmen ko para andwain ka banta junga au try blay jungi ublay badan borbaro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha kajing em bom jukot amen. Try can rot go place yangi try can rot go place yangi Christ God Christ rap oh no when him jami try can rot go place
tong inia duai akan kasngi kan mau ya kasngi buram jong Vincent de Paul bakhoj ngi duai na banta ki Vincent Shan Father barakhoj ki batrai ha setelah keperthai kam tame bagi simti ya ke kamyalap ya ke tin ka jungblei kum kir tersentar na gejing duai baper ha kane kathan ke jungi ha ka re ke jungi ba setelah keperthai ba nong ya da jungki Vincent de Paul unkurku kerdo ya ki ban mangi we pe we ro ngila ban bot ya kanuk sa ke babaha ke jungu kumuleng do open priang ya ke gospel ke jung try lang ba ka jing it ke jungu ka jing sakre ke jungu ya ki baduk ki batoy ya ki bapang ke basitam mat kom juro kerpang ka jing ya lab jungu ya ke tin ke jung blai lang ba ki jing ya lab ki kam babaha ke jungu ba mangi ro ngila ban bot ya kanuk sa babaha ke jungu berkum juru hagane ka step ngi duai nak banta ka inga sam jong ba Ben Rowell hasha badi kong Stella Mary yapiao kerpang nak banta u kon jungki u Michael John yapiao u ba rakhe ya kasngi kha ga jung u manta kasngi ngi duai bablai traken rad unang kerku kerdo yu unang thase kita ki jung ki bau dan kam ha ga jung em ga jung u unang he nang san ha ga jung tibru ha ga jung tiblai ha ga jung nang ga jung start berkum juru ka jung ka jung buram ya la ki kimi ki pa ya ka ying ka sam berkum juru ya kabalang ko blai me uba na ga banta ka jung yarap ya ki baduk bad na ga banta ka jung pen tbet ya ki lingdo me la pandap ya lingdo soblai Vincent de Paul bakhoj da kisab apostol to ai ngi kerpat bada ka ba ngirhem da ka jo kamensim ngin la ban ej ya ka ba ula ej bad ban em ya ka ba ula hikai da trai jing yu Jesus Christ kon jung me ube mat basan sha rengkat bad me ha ga jing yalong ka wei jong men sim ba khoj ublai junam la junam amen Kajing puli na u kitab Isra. Ha kajing kenya ha ka porjan met ha Isra. Kala yeng ha kajing sya jing it jonga. Bat ki la jan pong bat ki yeng ha kajing sya jing it. Ki jan ku bat ki la kang bat ngala dem kho siu bat ngala piara lagi kti sya utrai ha ble jonga nga ong. Ko ble jonga ngala sneu la ran bala sneu rem ban kmet ya lagi kmat chame. Ko ble jonga namar kajing penman jonge. Kila kiu syakam hajrong bane kle jonge bat ka pop jonge kala kiu jot shado ki beneng nado kisngi jonge kipa temen jonge hado kini kisngi ngila don ha ka pop bakrang bat ka menta ki bomman jonge la ati no hingi ya usem jonge bat ya gleng do jonge hagi kti jonge sem jonge ki veri ka wai lam ga jing sharing mrang kumta ban long kani kisngi hanre menta kendit pensya ya ki kendit ngun kani kti no ble Nisung yau blai. Sam sepakadar nomor pras paksan. Suku breu bating you try. Paspakan don na ying jong ubadun pau bahai kan neka ho kan ne jing supen sim jong u suku preu bating you try ubalega mon jong u ulang jing Shaya kabadum yaki babadodo Uba ay bari sen ay badu bas
kilang rod bapang utrai ngai tu ya la kilang ron pat kiru ki itu yanga Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru kajing pule na ke gospel bakhoj kat kum o Lukas Kaburam hame kutrai ha kata kapor u Jisu la khot lang ya ki khat arngut bad ul ai ha ki kabor bad ka atiar halor baro ki ksuj bad ban pan kot ya ki jingpang ula pha ya ki ban yalap ya ka himau blai bad ban pan kot ya ki bapang bad ul ong ha ki wat rai ei na ga banta ka jingle jungpi lemne udingdu lemne ka yarong lemne ka jinbam lemne ka pisa tengka bad wadra ardli ki sopti bad ha kano ka ying bapirong to sa hangta kat hadu bapindami no nangta bad kat kaba kibreu kin pediang sngo bahaya pi haba pimi inakata kashnong haba kibreu ki pediang so bahaya pi haba pimi inakata kashnong to konterno ya ki pumpum na kejat jong pi kum kasaki persha yaki te kilami bad kilalet keleng kinong red kidaya lap ya ke gospel bad apan ko ya ki breu ha keleng ka gospel try Kacinga roa ya me kutrais Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta kasngi ka gospel kai yang abade pi kamat pusan kumno u Jesus ai bor ya ki apostol jungu ha ki kam sakri ya u bat kumjuru ka kam sakri ya ki we bat kumjuru ka jingkhot yang ai pi we pai we ka jing pen kan mau yang abade pi ba u Christ ula penkubor yang abade pi ya kene kaju ka kam sakri ka baul ai haki apostol ke jungu namar ngilu ngiru ngilong ki nong but ke jungu ngilong ki apostol jungu ha kene ka perthai ka bangi emanta ha kene ka jaka ka bangi chong ngisa amanta den mata kadau khndiat ken tongin pusan sapang kene ka mat pusan ka ba ka gospel ka khot ka wari ngai pi ban pej ban kme ban pusan ban imro kumju Ujisu ha kene ke gospel uang ha ki apostol ke jungu wat rai ei na ka banta ka jinglet yalap ke jungpi na ka banta ka jinglet jungpi ban bana ke leng sodong sya setelah ke perthai wat rai ei wat ra udingdu wat ra kapla mo ka yarong ka bangyong wat ra kapla ne jenbam ne pisa ne kano ka jingdon kam ka jungpi kasopti ki jungpi ro wadra e lately u Jisu ong balei u Jisu ong haki apostol ka jungu wadra e bat pi haba pi let banilap your gospel ka jung try yo le se ngi sngo banbu halade ka ne ka jingkile balei shi shau Jisu mla hato ki apostol kim don kam samo ka jinbam hato kim don kam samo ki jain ban phong hato kim don kam samo kapla bankit ban ra e kitiar ge chungki malay Jisu uang eki wat ra e lately haba philej banilap ke gospel ke jung try dakine kitin ke bau Jisu ong wat ra e umod ban hikai yang abade pi ba ngidei bandon kata kajinget ha u ba ladang ngidon kajinget ha u ba mau lakhot yang i ban long kita ke sakri jungu Bamau lakhot yangi banlong ki apostol ke jungu banlong kita ki nong yalap klempep ngin sala bandan ka jingshania hakabor ke jungu bangila ban IT load yala dehu bangila bantip bamanga ngalong tang usakri ke jungu ngalong tang utau briu balakhot yanga larangadon kata ka jingej larangadon kata ka jingshania hau klempep
unsa penbit penbiang unsa ai kat keba ngadon kam ningi don kam ha gajung em gajungi lada mangi ngira rengkat bat gajung don gajung em gajung a gajung pi ngim don kata gajung shania hau blai ngim don kata gajung IT lada hau blai klempem ngidon gajung shania ha gajung don gajung em gajungi klempem ngidon kata gajung IT yalade kata attachment ya gitu gitiar kimata lane gajung don gajung em gajungi Dain mata kadau Jisu kwa bagi apostol gejungu kisenran gejungu kindon kata gajung shania ha gajung don gajung em gajung ki kwa bamaki kin IT yelade ha kato kaspa ga peu ke bagi don ukwa yaki ba maki iwe paiwe kindon tang gajung shania ha namar ula khod yaki na ka benta ka kam gajung temangiru iwe paiwe ha kanai kasngi ko hanmen ko para ngide ban pen kan mau yelade yang apa dia pi wei pai wei utrai ulak hot banlong kisakri jungu ngi ngimlong kikan rat ngi ngilong tang kisakri gi jungu ngau lingdo mangi kiruniam ban mangi baro kipat kristan kibriu kibala pediang ya kana ke jengej ulak hot yang i bangin long kisakri gi jungu ulak hot yang i bangin sakri yo ulak hot yang i kumba wong hakalan ke badengkong ba mangi ngin lech sasatla ke pertei ban be eksut ban penkot yaki bapang kane gede ka kam ka bau kris ka bau trai wala pen khamti yang abade pi lada manga ma pi ngikwa ba kane ka kamram ka jungi kane ka jing sakri ka jungi yoblei kan long ka basai so ngide bandon kataka jing shania telitelan haublei ublei bala khod yang ha bau la khod yang klempe bublei un sa pendap penbiang un sa penbit ya baro ki jing don kam ki junga But ngingim don kam ban shania ya kajing don kajing em kajunga kajung pi kanai ka bau trai ukwa yangi iwe paiwe ba ngin le nengin don ha kajing em kajungi kum kita ke sakri kajungu ngi hapan kan mau ba ngi hapan tibha ngingim dai ki kan rat ngi long tang ke sakri kajungu lada mangi ngi sakri ngi le ya ke ei ka bangi dai ban le klempep mau unsa pendapan biang unsa le na ka benta junga bar ka jungpi ngingin don kam ban le ei henry ngi don kam tang kata ka jingej tang kata ka jingshania tang kata ka jingaiti lade ha ka bor ka jungu da kata ka bor da kata ka itiar ka jungu klempep un satrikam yangi iwe paiwe ngi long tang kita ki channel nengi long tang kita ki lat kiba penpriang ya ka gospel ka jung try kanai ka bau Jisu ukwa yang apa dia pi ba nginshim ha kanai ka sngi bar kum juru u Jisu wang hangi lada ka jing em jung pi pikwa bakan long ka babha lada pikwa baka jing em ka jung pi ka long ka ba seiso ne ka no ka kam ka bang ngishim ha ka jing em ka jungi ka long ka ba seiso kalong ka bamantoy na ka banta ka jing em ka jung pi bat na ka banta ki we ni dei ban don kanai ka jingej ha Klem ka jingej ha kris klem kata ka jing IT la de ha kris kanu ka kam ka bang ishim kanu ka kam ka bang le ha ka jing em ka junga ka jung pi kim long ki ba seiso yole si habastang ka kam ka bang atrei kalong ka ba seiso namar nganang bantre nama ngati ban pre ngatrei ngadon kata ka jingnang ka jing start hanga Henry kat badang mi kisngi ko hanmen ko para lada manga ngaklet no yaw tau try bala khod nga kakam ka banga shim ti kakam ka banga kwa ban pendep ne ban pen urlong dalalei kimlong ke basaiso ngila bani i ha ka jing emba marwei junga ba jungpi pe hala ka jong ka yin ka sem habas dan ka yin ka sem ka jungpi ka yin ka sem ka jungpi kalong ha ka don ha ka jingsuk kajing san kajing i kajing i baha hanrai kadang mi kisngi ngi klet no yaw no try ubal ai ya kayin kasem kajunga kajung pi ngi klet no yaw no try ubal ai nga kalong reniang kaman reniang ngi klet no ikine barakhot dena mata kadaw bangilab bakayin kasem kajungi ne kajung i ka bamarwai jungi kalong ka bamutlab kalong no kata ka baklon kadon hagijing duna baper dena mata kadaw utrai upan kan mau yang ai pi habang ishim ti ya kano ka kam haka jung em ka junga ka jung pi wala dai haka kam ying wala dai haka kam ka jung em ba marwe jung pi ne yolese ngatre kumu urung babalang ne kumu nong hikai ne kumu nong trei haka milang ka salang klem ukres ki kam ki bangi trei kim long ki basaiso
ngitip ba kumbau Jisu ang ha gospel jong Yohanes uang ba klem manga pimla ban le e klem manga kabamot tang ukresi tang ladang idon hakres tang ladang ngi IT lade hakres tang ladang ngi shania hakres kam ka bangitre kinlong ka basiso kinlong ki job bar kum juru lengba kene ka jenghikai u Jisu kwa banong yang apa dia pi habangi lej ban le ya kano ka kam tame ka jeng sakri ka jengi yoblei lengba ka ying khasem lengba ka jeng imba marwe ka jengi kam dei ka jeng kwa ka jeng thrang ka junga hanrei dei ka ta ka jeng kwa ka jeng thrang ka jong ublei kam dei ka plan ka junga hanrei ka dei ka plan ka jong ublei kam dei ka jeng don kam ka junga hanrei ka dei ka jeng don kam jong ublei kane ka bau Jisu upan kan mau inga badipi lengba ka gospel ka bamanta kasngi den mata ka daw ko hanmen ko para hagane kasngi to ken sajisin ngindem ngon hakmadu kris hakmadu trayu blejingi ubal ayengi kane ka kam sakri yu ubal ayengi kane ka jing im bamangama pi ngila bandan kata ka jing scam bangila badan kata ka jing siania scam hakabor ka jungu mamangingi long tang kita ki channel negi long tang kita ki atiar ba utrai unsa pentrekam ya kabor gajung ban beksut ban pankot ki bapang ki basitam ban yarap ban le isnei ya ki badon kam gajung le isnei jungi ban mangirung ilabas ngutho ba klemokres ngamla ban le kano ka kam ngamla ban pensaiso ya ki kam ki bangatrai klemokres berkum juru bangin ngutho ba ngangalong tang uta obreu baduna berkum juru ukres upan kan mau yang IAP kajing don kam junga kam longi ei hakmat kajing don kam jung ublai kaplan kajunga kam dei ka bau ukres ukwa hanrei ukwa yang banganle ya kata kaplan kajung tongini duai bau ukres mai boringi ukres unkrosyani bangilaban pendabhok ya kan ka kam sakri ka ba ulapan khamti yang iwe paiwe and yoro yo Jesus Christ Jinam la jinam amen. Tongin yang ngange hoblei ukpa dan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau badhau Jesus Christ ukun bamare jungu utrai jungi ya balapon namen sembakut ya balakhana kamariate sati bashala bein hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu laya palatebu layar sikbayab ha kasngi kabalay lamipan kabayab ulat ki sabneng usong sikamanu blay pa dan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki be emet kabayab ngangay dahaw man simbakut ha kabalang katalik bakut ha gajing salog kerukut ha gajing mapi kipop ha gajing mipat kadop bad ha gajing embom jukut amen. Laispa hundriu. Try long time. Now catching spoon, catch on me. Bila yo kan sakit kadang jaga deng ya me. Tuk
Toduai ko para bagai jing kenya junga bat jongpi kan long wa padiang hu nak madu bleu pa badan bor baro to try putting kenyari ti jompi na kuta kachiro urong kerteng jumu kacimun to yangi berkalang khoi chu baro kuwe ko blei me ubalai bor ya u Vincent ba khoi ba un panwandur yala ka jing em ha kata ka ba u la leniam ha gi jing maya jing blei to ai ba da ka bor jong kane ga jing kanya mangiro ngin kala long ka jing tro kanya ka ba me la padiang hun dau Chris utrai jungi amen. Utrai don rengkat bat pi Rangka bat piro to kan ti wela ki danot Kintir yaki shau to try nginai utrai blei jungi Ka shong hok bat katei da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa ba khoi ko blei badan bor bat bom jukut namar la ainam yami ha ba ya ro ya kir khoi jungmi bat ka jing sha shutom jungki kapan pau ya ka jing phalla ka bor jungmi ha ka jing isnei jungmi me ai ka jing shirham ya ka jing nge jungki me ai jing klan ya ka jing ye sha jungki ban me ai jing job ha ka jing le jungki lengba utrai jungi u Jesus Christ namar kata baro ka jing tau ki ba habneng bat ki ba ha ka kendo ki ruai ka jing ruai bat thamai ha ka jing ya ro ya me ban mangi rengkat bat baro ka kan hon jong ki angel ngi pertajam bat ngi penbena klem sange Bakud utrai Bakud du blek ipan Neng bat pertek idam Kagam urong jombe Wayu sana satra Wayu sana klemdu Wayu sana yube Juno Yaro yutamawan Agak kerteng utrai Neng bat pertek idam Kagam urong jombe Wayu sana shatram Wayu sana klemkur Wayu sana yube junam da shisha melong bukhot ko trai ka thamme jong ka jing khoi baro namar kata ngi kerpa de me to pan khoi pan kentang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha yaman sem jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kam met bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon sneu bha ula priang ya ke jing sha sutam ula shim yokpu badak bangu ya me ula kedia yu badla ai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane galong kamet junga ya ke banaiti na ke banta jongpi ha ke jukur kom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingo biang yame ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai bat bom jukut ya ke ba en panme na ke banta jongpi ba na ke banta ki babun na ke banta ga jeng map ekipop to le ya kane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngej. Katasin bangi bam yune upu bangi de agane gaturi iben na kajing yap jong me kontrai da du Namar kata ngig bapan manta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong kajing im bad ya ko khori jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar melenyew yangi babit ban yang khmat jong me bad ban sakri yame da kebas ngoret ngi kerpad yame bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mukres ngi long ki ba lapani tele ka we dauman sem bakhoj token mau ko tra ya ka balang jong me kabla priang hasatala ka perthei ba topen janaya ka ha ke jingi rengkat bar Francis ukpa ba ko jingi wal ban marwen u bishop jingi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengdo to kan maulem ruya ki henmen ki para shinrang bat kan thei ki baliathia da ka bakermen ha ke jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jongme to padiang ya ki sa ke jing sai ka khamat jongme to snei yang i baro ngi kerpad yame barangkat bad kamaria thai soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj okorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kre khoj ki blapen sngob ha yame pateng lapateng ngi long babet banyo bantalem ha ke jing embam jukut bad begini ro bad pandan borom yame daw khon jongme u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long hame blai pa badan bor ha gijing long ka wei jong man sem bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bad kumlah hikai ngi daktin blai ngi no banong kok pa jingi ubah bening kalong kunsoi teng jumi Kalwan kay ma jumi kalong kamwan jumi hakendo ubah bening trai ngi mata ke jengam jengi ke bahala ke sini batama bengi kerangkang jengi kumban rogi ma pe ke bless new yangi adwadi alam ngi sha ke jing pansoi and re to panlai yangi na ke bas new to panlai yangi ngi karpat ko trai na ke jing snew baro ha ke jing sbon jungme to a jing suk jing san ha kis ngi jengi khanang ba da ke jing rap ke jing isnei jungme ngin lai barabor na ke pop bat ngin yo jing yada na gijing jenjar baro kadba ngiding am kmilenti ya gijing kerman bakhoj bat gijing wan pat jong nong penem jongi o Jesu Christ Namar kajong me kalong kahima kajong me kabor bot kaburom chinom la chinom kodra Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yagi pop jongi henry ya gijing jong kabalang jong me bad ha ke jing sbon jong me tai ha ka ya ke jing suk bad ke jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bad pi Rengkabat piru tong ini ya terwa ya kada ke jing suk iwei ha iwei pat jing suk bad pi Rukun lang bro May bakit no kipok kaperte Los yusen ayagi Rukun lang bro May bakit no kipok kaperte Los yusen
hak mi kun lang brod jong blai hak mi bukin na gi pop jong ga parthei suk ya gi to gi balakhot sha ga jing khawai jong kun lang brod o kan rat nam song hak naman rong pop ga yin ga jinga han rai shong tang na ktil ga man sem jinga kan sakhia hi kami berkas nama Kristus kan ribet kelam ini sha ka jing bom jakat amen.
man kasngi ni kuang etrang tang yame ko Jisu badang ne kastep ai ne klemat ko Jisu ye kajing terang jungi kalaung long dang ba ka jingwan ka jungme ba ka jing em ka jungi dang ba ka met bat kasnam ka jungme ko Jisu ye ni ai ti la de hame mangi nginang la su man pendep ya kene ka kamba kam ke bame pen kamti yangi pangilong ke syakri ke jungme an yang ke gospel ke jungme makujur pangilaban kata ke jung siania tang hame potrai pamelong ta unong pendap unong penbiang ya ke eno kanu ke bangi dan ka maha ke jungme ke syakri ke jungme ko Jisu wan rak ma jungme ya kene ke step ya baro ki babang ki masitam ki barang dona ki hospital baper Badang Shah Sumari alade ikat pa di me kutrai mamen kutaya ki mamen pen ko ki manweng noi ke jingpang ke jing shitam jong ki baro Hallelujah. Iwan raro kemajung me kontra Jisu na ke benta kito ki kun para Kristan ke jingi ke balajano ke balapaja ke jingi Kristan ke jungki Jisu ktai ke nanor ke jungki bagi mon pai biang seme kiduai ru hame kontra Jisu na ke benta ki program ban salong apo ke parish ke jingi mabaro ki program jingi ki long ki bajab ki long ke basai so na ke benta ke jingi mensim ke jingi na ke benta ke jingi long ko we ke jingi ko Jisu sachi sin ngai ti la de hame chimti yangi ko trai palong yangi ke sakri ke jingi palong yangi ki kon ke jingi ai bor yangi kershan yangi pangilaban yai ne ha ke jung em ke jungi ke paman la ke sgi kham tame ke jung shania ke jungi hame kanang scam man la ke sgi ai boring ko try ai boring pangilaban long kita ke sakri bahok ke sakri basisha ke jungi Jong in ya duai Habalapsa yangi da kisah kermen beneng kotrai ngikir padrid yeme ba en yarab yangi da kejungya da jong u Vincent de Paul kumba la lam lenti yangi da kanuksa jungu ban perthubut yaw kon jungme ha kabayalap ya gospel ha gibaduk Dog Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro unkur kuyipi ukpa badakun badaman sem bakot amen tolik suk id syakri utrai daga jung em babha jung pi Misomo ya play. Sanspa sapuar. Sanspa sapuar. God
buram hau pa pathu kun padhaman sem ba khoi manalong pa manikong jumantan baraboy jinam la jinam amen. En yara try Jesus Christ jinam la jinam